kubor nakaslem jong unong san hima. Im ko jong fi phimdai bannet ba ke politician lade ki political ki pa ki kamela de ki de leader kimdai ki leader wala jen ba ki de leader la kumno ka mansem leader ka don ni ka mansem ka jingyasha ka don ni ka mansem ka jingsolam ka mansem ka jingteblam ka don ka mansem ka jingsno ka man kwa ban rablam ki ba sham jinjar ki dok ki rangli ki joki ki ba kendo ki jinge hare kumagi kane ka sarkar Meghalaya Demonic Alliance nila abanom mo ka sarkar ksut kumalakaran po samla amanin ba kane ka sarkar kumalakam do ba preston house am arjar khatra haswa menilai ke election ulapan pau perthai ya ke jingbit ke jemu da ka baong ba lara ka NPP ka poya ka bosun char kan ya trailang wat bat ksut sisa kala urlong kane ka mensem ksut jong ka NPP hab jong kontra sama kane ka mansem ksut jong kane ka sarkar MDA ya ka balai alam da ke NPP hapo ka jinglong chief minister jong kontra sama ka pen isi sha ka ka mansem ksut ya kai ka bang yu menta ngatrai ki pai ba ki khamba bani ngi ki nolam sang balang kai ka bang yi ka long ba ka jingdawa ka rolan jong ki jat ban garo kai kilat mi hapo sekretariat kamra jungu uang bangang am da tip bahai ki norms jong education department if you are not fit then you have to step down waram nam tip ki norms of education department but me bat ya ki education department kum education minister so ba step down dalam dia handai hadian tanglai sikisau singi iba ka kubor kepi ba uba ala kemen uang ngam tre ban yar suki kare ka pani ya kejing lalot kejing kangar spa kejing lalot suki kejong kini kinong mi khmat jong kijongi khamtam kinong mi khmat jong kajak penreu khasi kejongi ngiran betalai pon rewut ngira pun kre anak kalian ke chenoi amru mentaya ki isu kijongi kumno bengin ya sakmat namar arjar pulai kan sami ke election nak beta budget kinomi khmat kijongi live hosan ngut nak kini ki live hundrungut kidai pan penihar suki no do pai ba lara ki pai ba ke manjur nge hap pantrai sitom nak liang jongi sang balang rangkat bagi press ki media kinong hikai ki khana ke ba khat press lam strong ngidai ben trailang pada penihar kardan no kini ki live hosan ngut nganong jer kateng ya uwei uba pila ya tip ngi bola ya khon nakabor mat bat mansiem reng gumbio ya ke support lain no tang uwei nakin live pun rengut live san ngot ni ha patrai strom ban panhar suki no ha gani senam arjar ulai gani demokrasi gani sensar pai ba ngidoni ka hak ban yakhi ha gano banta jo kari India ngidon ka hak khamta maneki gani ka banta jong ka khando ka siap ka jongi ha jo ka por ngasngau banong ha jo ka por bana kaliang jong ka sarkar ka jo ailar ngi ya ka puja ka baladap ya ka ha ka nongram ban sensar ka jalla ka tarjor kamdai manok silian na kaliang jongi kesang rangkat begini samla juga hidup rangkat begini hikai ngisngo sa season pat penremjur ya kene kecingla donbor pada kejo kepor ngi kerpat begini hikai kijongi bakim dai bandu mensiam kejingja kebalaja ketu kesingi bakabala penlong ya utu ba simsang ubrai bulet garo ubala peni halang bagi video lang bagi YouTube channel ya kecingla donbor kecungu ha kaba open face to face ulalau ya utu tiargas ban berat sekipat ba khamtam sikino hikai ki badan bat kilong kami ki ba arbat bagi kena ki baret kene ka pen i ki jinglong brau ki jinglong sot jong uni upulet uba khlam dan sho ki jing tiblam bag jo ka por ka sang ka penram joriu yau DSP jong ka East Kazil district uba ai banding do ubala ong ha ka ka si ki no hikai sisen bagala phong i ka khaki ngapdai sho khasi ha ka ka me reu tarek Lara yu lara phim de show khasi lara phiyam tap ne am ne ka dau chotri kasi lara dang tap ye phi da kan mau ha ka bai kasi kane ka khandau ka sa o ye ka log niang ka jong me lara me pen ibor ki do hikai ki batlat bor mi sakmar in pen ibor bangi ki no lap sang balang ngilong ki bala kroi ngitrai sang balang manirai ki jai benriu amdai bang ngitrai sang balang berban ka pla ka jungi hadu mentangi kum ki no lam ngiduk nama jing bamsap ka jing pampam handrai yame la sut la shor dak ta kamlu jong kinong trai kam sarkar ba yame la ai da ketulap na kum sab jongi pat ba dengi kerpa